Ujisu ulong ka yingling haga jingim jonga bat ka jongpi. Day na katakadaw nginom day bat shifting bat ladangi kwa ban im bat ban lajim nginom day ban rengko nakani ka yingling ka jong utrai. Ka gospel ka jong Marcos klenong ka basaw ka dekhot ka basaw po Jisu ong ye kisanran kumne. Ula ong te haki balei ba pilong ke ba shifting kata-kata kumno ba pim padon ke jinget ni kenau ya Jisu bat kisanran ke jung kla ya ye ka wei ka duriau kata ke de duriau Galilea ha bagi ya ha kata duriau hamar peng jong kata ke duriau la ong ba ka don ke jingki eryong ka ba jur ba bat kata ke jingki eryong la ong ba kan sa pendap ye kata kaling kan saklon bat kata kaling kan sakleno kajing palo ajung kata ko kajing ki palo ajung kata ko ha kata kaling henry hakabakum kata kapor ki senran ki jong Jisu ki lapet ya utra ajung Jisu henry hakabakum kata kapor ki senran ki jong Jisu ki lapet ya Jisu ba utiak lengai hatdong jong kata kaling bat akum kata kapor ki senran ki lakut jingmut bat ki lakut lat halaga jong ka jingim ba ngin kersiu ya utrai namar kalenti ka jong ki lakut lat bat ki lakut lenti bat akum kata kapor ki let kersiu Jisu bat Jisu hakum kata kapor ulaki bat la ong ka ketin ka jong blai ula jeng joj bat ula sneng ya kata kala eryong bat kata ke eryong kalong jai bat kala kongu eu dei na kata kadaw ka ba penlong ba ye jingim ka jong niru ni mat ye jing ke jing yale ke jing jenjar ke jing ya kendu ki balong kum kita ke jing ki phalo jong ka ke jing ki phalo jong ka duriau ka ba ki eryong ki ernit ki erlang thari ki balong ke jing jenjar ki por ke jong boman ki wan ban yale ke jing im jongi henry ni de ban kenau ine ka por jen lada kadai ka jingim jongi ngin jenda rengko na kata ka jing yingling ke jong troai henry haba kita kisenran ke jong Jisu ki snutu ba utrai udon rengkat bat ki watla kila shifting kata-kata kila kut kalat kalenti henry ki kenmau ye utrai jong Jisu Christ ba udon ha kata ka yingling ka pa ki kiat dei nak ta kadaw na kwa ban ong yepi ha ka ne ka por kam taru nginum dei ban rengko ne ka yingling ka jong utrai banda dei ha ka jingim ka jongi la ka dia kum kata ka jingjia ha ka jing perkhat ka jonga ngila rengko na kata ka yingling ka jong utrai nginte mana badon ha kata ka yingling namar ngila shifting e henry yo i ke senran ka jong Jisu kinom rengko klumar na kata ka yingling namar ba Jisu udon batki ha kata ka por dei na kata kadaw ha ka jingim jongiru kum ki khon ga jong blai ni ma de jing e ni ma de jing kutlat ni ma de ki so ba ka jingim jongi kalakut na ka ne ka jingim ka bangi ngi le henry ni de ban kenmau nginum dei ban rungko kulmar ni ma de jing e ni ma de jing le ni ma de ginju mausiang ga jingim jongi sngo ba kata ka jingpang ga jing hitom ga jingim jong pi don shi mana la ban penkhia Semua bata kajing jenjar ka jingim joki don mana laban yarap semua bata kajing pat man sim gojong pi ka jingim gojong pi haba pi yad ber ne ka perthai don mana la pentengan bat balaban pen ya pi henry nginam dei ban rengko kulmar marbun bah aku miri kisngi aga jingim jong ibro ndaka kurla daga jingim jongki ki rengko kulmar no iya ka jong yala ka jong ga jingim wat ban simno yala ka jong ga jingim na ka banta kata ka kam ka biki kisngo ba ka kurlat henry hagne ka por kamta kat ki bayo snow yakne ka jingkran hagne ka por ka bamta ni de ban snow scam ba nginum dei ban rengko kulmar namar ka tin ka jong blai kong ba ka mensim ka jonga ka mensim ka jong pi ka de ka temple ka jong utrai de na ka daw ha ba ka long ka temple ka jong utrai to tip ba utrai udon ha ka donut ka jonga ba ka jong pi nginum rengko nakane ka yingling ka jong utrai yo ba nin chu yap e de na ka daw ni de ban long ki brukos kem la ni shem gi jinge ni de ban wat utrai kumba gini ki senran ki wat utrai ba de na daw ni ban wat utrai de ka donut ka jongi nginum de ban klet i ka jingle bha ka jong u ha ka jing im ka jongi ka ba man la ka smi pi kutlat pisngo im jenjar pisngo im sosat pisngo ba amdon mano balaban yarap i ka jing im jong pi henry pha shu Jisu wat Jisu udon
bat phi lada pi wat utrai ru unlong hajan ga jingim jong phi dei na ka daw nginom dei ban rengko klumar ngidei ban kenmau ba jisu udon ga jingim jongi bat ga jingim ka jong phi ba ka jonga ka ba man la kasngi snus kem ba jisu ukong snus kem ba jisu udon haga jingim ga jong phi bat ka jonga ki senran gi jong jisu wada pedeng gi jong kiyu ha pedeng jong ga jing kurlat jong ga jingim ga jong ki ha ka bakum kata ka por henrei ki kersiu jisu bat jisu ulong utrai ubala ban le iki baro haga jingim ga jonga bat ka jong phi nget yu utrai nget yu blei ba ule yi kamba aga jingim ga jongi nila kurlat berusikta nila sejenjar berusikta phai shu utrai dem ha utrai dagi kho si go jongi bat khot karpat yu utrai perta yu utrai ba utrai unyo sngo ye ka jing kang ga do nut ka jongi utrai unyo sngo ye ka jing perta jong ga mensim ga jongi ka ba mi ne ka do nut ka ba im bat ka ba shisha namar kata ka wei ga jing mut bat ka wei ga masjid ka bangan ip ne ka por kamta la ba sngo ba ga jing em jong pi kan kutlat sngo ba wat kan rangko sngo ba wat rangko nakani ka jingling ga jong utrai yo ba ka jing em jong pi kan yaw long ki bas kem ha utrai kumba pila priang bat kumba pi long nget bo utrai un le kamba ha ga jing em ka jong pi bat jonga uble in kurku na ka banda ka boram ka jong u amen bat amen